barlok ningkong ngai khublai ya phi ki baju kershan ya gani ka channel ga jonga bat minta nginya phai shika election ka ban ningkong apo ga jalla mikhalaya ga jongi hagasnam khat khandai spa anyo phoar men bang idang yo ya ka jalla bapura ka mikhalaya nagani ka channel kan persyang ban wanra ban kliet ya ki ki jinglong ki bala let no bat ki barem khnang bangin tip hagani ka pateng ban riu ka ba minta namar bantip ya ki bala lentno ki ba menshwa kalong ka ba kordor hadu kata-kata kindia tunginya phai chipangani ka election ka baningkong haga jelami kalaya ka jingjit nong mi khmat ka baningkong chaka dorbal thau an kalalong ha unai lewer khat khandai spa nyu poar haga ne snam khat khandai spa nyu poar ki artli ki seng san hima kata kalong ka APHLC bat ka HSPDP ki badai ki seng ki bayaki to yap do em banyo hill state ki yo saupue teli ki sit ka APHLC ki yo lai puar teli sit bat kat ba ka HSPDP bat ka yo khandai teli ki sit na ka hnriu pho teli ki sit ka APHLC ka seng riulum ka babyang pat ka lashna sarkar malwai hakachi pho tarik unai leber khat khandai spa nyu puar Pak lapen bam smai ya Kapten WA Sangma kum Chief Minister Ubaningkong hadin balayo ya ka jella bapura hadin baladep bantau ya ka sarkar bapura hapo ka jella hapo ka jingilam Kapten WA Sangma keladon ka jing persyang ban kendat syarut ya ka sarkar Kapten WA Sangma haka dorba telang ka balalong unai no opera ka kendai spa nyu posau keladon ka jing keren na ka jing penbor ka bajur na ki kato ka ningut ki khat ka liang persya ban kendat syarut ya ka sarkar usangma kum ke jong uba hoval nyauta uba Martin Narayan Majau Henry hagaju ka por ka donru ka jingdawa na ka seng APHLC ban penhe ya ka sarkar ban penklan chu ya ka sarkar Kapten WA Sangma ula penrung saya uba R Ripple Kendia kum kabinet minister nang tau RS lengdo umtre ban long minister namar ukwa ban ne baik kum speaker ka dorbal thawan hakitu ki pohan Syuk la don na ki dekat jongka kenhun minister ki bom hun setia haka kerdan mekidan ki kwa ban kiu kamno namar kata ya uba di dipiu bat ugrahan sing marak la penkiu no syaka kerdan kabinet haka jaka jongki pat la penrung salaingut kum ki minister of state uba PG Marbanyang na Khasi Hills uba BB Shalam na Jantia Hills per uba Saseng si marak na Garo Hills ya kene ka sarkar la pene akan riutrik urempang kat kandai spa nyu pusan hagasnam kat kandai spa nyu punriu keladon ka jingpat hapo ka seng APHLC balayalam do Kapten WA Sangma usangma hagasnam kat kandai spa nyu punriu la lej ban penyeso no yelade rengkat bat ki kato kat nengut syaka seng kongres kat ba uba BB lengdo uba SDD ni khwaroi uba P Ripple Kendia bat uba DDP ki klemtre ban lej yeso bat ka kongres ki yang skam halakan nongren kumtah ka arp atrik unai wing ka kandai spa nyu punriu la shnai ka sarkar kongres hapo ka jingilam Kapten WA Sangma namar hagaju ka por ka APHLC ka dei ban ino kam namar kat kum karai balalong ha ka khandriu tarik unai wing ka kandai spa nyu punriu shwa banlong ka Jawahar Nagar session jongko All India Congress Committee Larai daga jingbun pai ki MLA MDC bat ki unit leader baka seng APHLC kan pengamno ilade syaka seng kongres ya kene habanle kat kum ka jingkwa ka prime minister hakitu ki por ka Indira Gandhi bat kumta kan long ka wei ka metba bat kan jaru shisendon hasla juga san hima sima Henry hadin katu kan ne por ki khat bat ki party kila tien bat kila phaidien na ka ba kila kubur kumta ka party ka pai Henry namar baka kelteng APHLC kalangam haki thit ki jaw jong sieng jong ukun kasi khara jantia bat garo bat ulayatli mlon haki tu ki por hapo kalama APHLC kumtala snodon kam ban nang penne pensa shu katu kat nengut ki nongyalam jong ka APHLC bat kine ki klemtre ban lek syaka conference balakli dau Kapten WA Sangma bat kila penboru ya usangma ban pensange shwa ya kene ka dorbar Wat hadin mo ulayo ya ka jing menjur na ki babon balang Henry ka APHLC Khasi Hills kasngau ba omdei ban le ne rai kerki ya ka ne ka kam ka kwa ban yo por shu ban perkhat ya ka jing ya so ba ka kongres ka badon pang khandai ngut ki khat hadin ka jingjit nang mi khman
Kalala bencana sorkar da kaba penduk pendamno ia ka sorkar APHLC kaba ha ka juk kabor jongka kaba live fu arngut ka kiu shika live khandai ngut lengba ka jingken tiap seng jongki babun kit khat APHLC chapok ka seng kongres haka ar pusal terik unai kala lingkot ka khandai spa anyo punyo usangma ula penne chuchu ia ka sorkar ka jong u ka kentup nriungut ki kabinet minister Kapten W Sangma kum Chief Minister UI bare nanta uke marak uji marak umaham sing bat ubat PG marbanyang kisangut pat kum ki Minister of State kilong usaseng si marak BB Shalam u upstar Khalbuli u Didi Lapang u Francis ke Maulat kine kidein na ka sorkar kongres ke bapaka shwa ye kene ka don gata ka Meghalaya Autonomous State Provisional Legislative Assembly kat khandai spa nyopo ar kene ka dorba ka don nadu ka senam kat khandai spa nyopo ha ka ba Kapten WA Sangma ulalong Chief Minister bat ka kut pat anda la yo ya ka jela bapura ka senam kat khandai spa nyopo ar ha ka por ba ka danglong kum ka Meghalaya Provisional Legislative Assembly ki don hadu sapu engut ki dukhan bat na ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council ka pha kat prangut ki dukhan ka Jawai Autonomous District Council ka pha saungut bat ka Garo Hills District Council pat ka pha khat riungun ka Meghalaya kala kalalong kum ka jela bapura ka shiteng miet jong unai kala lengkot arphau arpuei kat khandai spa nyopu ar usangma ulabu ya ka shiti ino kam jong ka kenhun menteri jong u ha ka por khat wei shiteng PM ha ka arphau trik u kala lengkot kat khandai spa nyopu ar ha ka por ar baje shiteng miet lapen smai u Kapten W Sangma bat ka kenhun minister Rim jong u ki minister ke banengkong hadin bag layo ya ka jela bapura jong ka Meghalaya kilong u Kapten WA Sangma kum Chief Minister u SDD Nikhoroy u BB Lengdo u E Bare u Sanfat ke Marak u DDP u Shel Singh Grahan Marak bat u PR Kendia ya uba Radhan Singh Lengdo lajit kum speaker u banengkong jong ka jela Meghalaya Legislative Assembly hadin balayo ya ka jela bapura na ka sorkar India kene kalong ka jingetu balengkat syapang ka rukom sensyar ba ka election ka banengkong jong ka jela Meghalaya in siya pet pat ya ka baar ka balai ka basaw ka basan